ki para riudukot baro jangka balang Presbyterian Mauro ki para riudukot ki balak bandon rengkat bat ngi ki ba na ki weipat ki balang ki ba syong ha ka ni ka benta ka ba shalor jangka yeng mani ki jengi ki don na pedeng jong piru ki ba syong ha ka benta ka ba syapo jangka yeng mani bat ki don ru na pedeng jong pi ki ba mla ban wan ji seng ha ka ni ka sngi namar ki kendon balabu daga sarkar Nrei ki biyu iya kani ka jiya seng ki jangi link ba ka YouTube channel jang ka balang ngi ai ku blaya pi baro ha ka kerteng ka ba koridor tam ka jang utrai baru nong penem jangi u Jesus Christ ngi dap da ka jing kemen ka ba krau ban yo kani ka sngi ha ka bangi la ban pendap menem step ya ka sakramen ka jing pen baptis bat ha kani ka por bat shibit ha ka por lai be janmet bangin pendap ya ka sakramen ka jing khawai utrai ngilai ap mentala nyau benai ban ngi ai ngu yu blai bula play ngi kum gani kalat bangin yo benta nagami ke ba khoj bat ka ba kentang ka jong o hagani ka sngi ngi don rengkat bat ngi arngut kita men besan ki ba ka maulai presbytery kala dep ban pen kentang ha o ha ka presbytery ka balalong ha ka balang presbytery nonglum ha o February arajar arpau bat kani kalong kesin ke menengkong ya kini kita men besan ki ba e ki jangi e temen besan A1 sweat bat di temen besan AS lingdo ba kini don benta ha kani ka jingseng ke sakramen ke jing khwai trai bat kin long ru na pedeng kin nong sam na kami ke jong trai ngi pediang so baru akani ke por ya kini ki bangi dang sudah pediang sya ke jing long ru dukhat ha kani ka mit balang ke baladep tu blai unkur khu ye phi phin san phin rangba ha ka jinglong ki reud khot chong ka balang ki para reud khot ngapen kan ma ka ni ka por ya ki kendon ki balabu da ka sarkar shaphang ka ba don hapo yeng mani bangi de bandeng ya ki mask ki jangi bat bangi num ya jan than iwe iwe lani bani khubli khti kat bangi dang don hang ni hapo ka yeng mani Nrei bangin le khoi le suba kumtu kumba pilio sngau nakapor syakapor kidon rukat tukat ni ki jingpen bet thmai ki bania ha bat kaneka jingpen jari jong ka sarkar yakini ki kendon bat kata kalong bangin deng di ki gloves hakapor bangi sam nagami ke jong trai pinum so phlai kata ki para rudukhat ngin ha ban le kumni kat kum ki kendon ki balabu ya ka rukom sampat kita men basan kin wan hi ha ka jaka ka ba pipidon la kalong hang ni ha ka benta ka ba shalor jo ka yeng mani la ni ka benta ka ba shapo chong ka yeng mani ru to blem kur khu yengi ngi ne pendam ka jing duai au blei buk pau jengi ba beneng ngi ai ngo yeme na ka benta ka ni ka por ka ba me ai ngi bangila bania seng langkum ne ban mane ban shakri ya ka kerteng ba khoj ke jamme ban ngi kerpan ban men don rangkat ban ngi ko try kan rat da ka bor ka jong man se ba khoj hi namaru jisu lakular haba ar ne laingut phia seng lang ha ka kerteng ka jonga hang tanga ngan long rangkat bat phi ngi bat skeme ga ni ka jingkular da ka jinge ban ngi tip ba me don rangkat bat ngi ai ngo ba me sngo gi jing tuai gi jongi namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong try bat unong pen em jongi u Jesus Christ amen ngini syakri yo blai da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba shispa khandai punyeu bat hadin ka ni ka jing ruai kat kum ka program ka bangi lapen bet na kerpat ya itemen besan ni jongi itemen besan A1 sweat ba in sngo bha ban ya lamingi ha ka jing puli na ka khtin ka jong blai bat ka jing duai ka jing khawai dap da jing suk hang ne wan sngo bha ban bam hang ne phin yo ma jing it jing suk ka ba da ka snam baro wan alelang shong pi hang ne to bam lang ka jing ruai ka ba shispa kandai fu nyeu Jing khawai dap da jing suk hang ne wan so pa
Kalbarika Lamika Wabasa Kan Sani Pom Chongpi Oi Kadonut Bat Kakti In your dear Rublem Jing Shek Ting Pin Your Bamat Big Lem Wai Ba Ben Snow Hador The Jong Pina Utrai In Chong Ru Lem Batu Jeu Nom Pin Yai Kawai Ru Hasyua bangniok banit lang hublay hakajing duway ngan penpuli katukan lagi benta nakaktiin ke bakhuj kajang hublay ali tu nginirwai yau trai tu nginakanut sotanat yau mau siang kajing penim jongi tu nginawan hakmat jong u da kajing aingu tu nginakanut sotanat yau u dakisam ti ujisu ulai thu haki ngalong utau kpu jong kajing im jar ubawan hanga unom tangan bajar ubangait hanga om sliang lanu ru henrei ngalaong hapi bapilai i yanga penban phim ngai Baro bau tau kpau ai hanga kinuan hanga utati ubuan hanga dalele nganom kentat no syau uba daladihi ulaba no yakipop jongi hakamet ke jongu halor katagading bahabalayap no syak dakipop inyo im syakahok ubada ki jam snam jang u lapan khia yapi nabakumta unuru ubabam yauni kupu lani udi yakne kakhuri utrai klem buram ken unlong ubarem nakajong katakamet bakasnam utrai Henry tu ai bau briu unyit yalade tion nakumta tu ai bun bam nau tau kupu bad bu undi na takakuri namaruta ubabam bad ubadi ubam badudi da kajik penrem yalade lada da bishar bha ya kata kamet utrai Tuan hanga pi baro kibathaj bat kibakhya ka jengket ti ngan penjam ya pi tu blain kerku ya ka jeng puli na kaktin ka jang ublay ngini le bang ublay ha ka jeng duai ku kpa jongi ubah beneng utrai ka beneng bat utrai ka khendo ublay ubadap haki jaka barok ban harju kapor ni aingo yami ko kenrat yakani kasngi kabakrau kabakentang kasngi kabamlebo ya kibanget banyo ban mani ban syakri
ia ka kerteng ke baim ke jong mi ngidap da ke jing kemen bat ka mensim ka pelu ku trai namar kan ka sngi ke ba penyo ikalat yangi kum ka balang hoi ilayo ban kiu shikaying ka bakatang ka jong mi hakan ka sngi trai ka blala bat ka nipat kalau ka sngi trai ka bakerpang kum ka balang hakabang yo ban pendap yaki kam hapo jong ka balang ban pendap ikiniam kirukom kiblabu bait bu renti Dhaka Presbyterian Church of India ni aingu ru yami ko kenrat ya ka ba mi melepas yau haki donut haki mensim ki jongi kum ki riut khat ya ka ba kilayo ban mi na ki yeng ki sem ki jongki bat kala i do shipor yiki kam ki badai haki yeng ki sem ki jongki ya ka ba ki yo bandon kat ni ki mensim ki bakodor ki kun ki blasiu spa daga dor ba kasnam kalbari nginget skam ka mensim ki jongki ka kemen habak yo abandon shipor ka ying ka bagantang ka jangmi bar kham tam ko try ban shim banta na ka mi jong ka jing khawai utrai no kpu ban ka khuri ko try ki balong ki dak ki bapau shabar ban pendap ya ka banta ka bami labu yang ikum kiriu dekat hoi ku try ngilayat banta ko mahnyut ligibnai shadin jongi ya ka bangilayo ya ka bangla ngim shmilo shu ya ka sakramen jong ka jing baptis ba ka sakramen jong ka jing hotrai hakni ki lai quarter ki blait no ring dap da ka jing kemen ka bakrau ku trai ya ka bangilayo ban pendap ya ka sngi hakapor men step ka sakramen jong ka jing baptis hakaba ki kun jong ki kun long jong ki mi ki pa kila yo ban wan ra sikaying ka bakentang ka jame hakibla yo ban pendap ban kerku ban penkentang ki kerteng ki jongki badru ban pendap ya ka bentah ka bakum ki kimi ki pa ki don ka bentah ka bakrau ban ra sikajing baptis tu kerku ko trai ya ki long ying ki kimi ki pa ki kunung baro ki blang yo ban pendap akan ka sngi ai kin mat kajing kerku mensim bat menda kerku yaki baki kunong kin roi kin san naka sngi shaka sngi kajing eda kajong me bat try be akan ka porpat ni don man aingo imi ko kin rat hakabakum kire dekat jong kabalang kire dekat jong ki jeseng ying kilong ying jeseng ying saneng nio bandon sipor mentah ka ying ka bakantang kajong me hakabentah masya jong makabentah ka masya por kumjo ngiduai ya kajing pensle ka jami ikmen sim ka jongki ngiduai banyalam iwei piwei ri dekot kutrai hakajing elam bangilong ki Vietnam kutrai banjan skamit ka jongme bat ban simenta trai nokpu makakuri isnei ken kutrai ngiwan ka por lam bakijing kit ki bakya shimet hakajing klot ba kijing duna ki bapun sertap ki bamitip mi i ka donu kijing shimet ring aingo pat baka ding pnahalon kum kambari ko try ka penjan yangi ya ka bagni yo ko try ban demred hakmat ki slajat ki jami ko try ban wan ban bread ita kijing kit ki bakya ki jangi bat melakloy baka tien ki jami ka ai ka jing keluar ka baskem ba penjam yaki ba map no ya kita kejing duna kejing baro try hukum kani ka poru ngidon banduai kerpang yu syakri jami I pastor Reverend Lance Im ibrang German jong ka balang ibadon ka benta ka bakrau bat ka bami melai ka ikhtiar ka bor hai ko try ban pendap yang ka kam ka bahkmat ka kam ka bakut ka kam ka bakentang pendap yu demen sim bakut jang I ulang tau beriu kutrai dan enel di Nrai tu he buk du mensim ubakhu jame
Bat penjanai ka wei pak wei ka benta ka bain pendap ku trai na kapor. Kan long na ka bor jang mensim ku jami. Kan mau kerpang ku trai yang ki syakri ki baret ki jang me. Ki badan ka benta ka bakrau bat pendap ini ka kam ka mat jang me. Ngilong tang ki nong pop ki bajat ki baram ku trai. Tu pen ku ki dok nut ki mensim ki jang i. Pen ku ki ti ki jang i ku trai. Ha ka bang yo ban sim benta na ketika mi lang baro yarap king kutrai baki ei pendap ken long ki bap yang hun hak mat ka khet ki snei ki jong mi bar ker khu kutrai ker pang yu shakri jong mi ber kam ta ba khrau ru ban sam yi ka tin ki jong mi ha shiwa bangin shimta na ka mi ki jong mi kutrai ai bakata ka khubor ka bangin si asngo kutrai kan dalong ka jik khu sim bat bangin yo long ki breu ki blat pentmai bor ko try lingba ka tin ka jang me bat lingba ka khubon u shakri jang me try shi ka tin ngi duai ye gitu ki parbenget ki jongi ki ko try ki bla plat ikan rup san snam karta haka baki kendon jo ka sarkar ki labu ki bagi kim sheo kalat bandon lang hakani kapor re ha baki don ki yeng ki sam ki jong ki ko try to ker khuru ye ki ko try walakim similo yo kalat ban simata lang nagpu ba kukuri rengi don ka jingkermen ka bas kem ko try ya ka bangin sa yo ban rung ski yeng ki sam ki jongki bat bakiru ken yo ban simata na kami ka jong mi ko try to ahe nak ya ki ka jingkot ka jingkia don ka bakiru ki ei ha jinong ba kan sim ki jongki wat bakim simyo kalat ban ki ski yeng ka jong mi mereka yo perkalaan ban pet nak kor ki bor ki bakum ka balang kalayo ban penbet penbiang ban pen poiru siki yang kisam ki jangki ngangait skam kan long ka jingkor khu men sim ya kiru try kum kani ka por siki ting duai ko try yo ni kyang jingpang ublasar ka perthei bar ko wei batru ka jelah ka jangi bar ko wei ni duai le long ka mon ka jami ko try tu pha ka ding beneng ki jami ba man thang no ki trai nu kyang jingpang bang la ban i na ki khat breu ki jangi ni tep ba me dei u blei u bakrau ban u bakle do ban mi i ke baro ki ba penjah na kapor ka long na ki jinglam ka jami ban ngi skam ha ko ka yam ka por ka jami ku trai bo ni kyang jingpang unsa mi no na ka ni ka sla ka khndo ban ngi siyo pat ya kalan ya kabaniya ban syakri lang kumbajulong ki por menshwa naga aingo ya mi ko kunra ki ke baro ki penjahan slaju khndo man syupiang bet ki baro namar kilong ki jing penyat ki bestat ki jame try si kenting di wairu ki para mensim ki bakordor ko try ki badon yunik yang jingpang hakimat ki jongki don le sino ki don ki jakajing sumar ka ko sakar ka labo ya kum kita ru ku try menekar khu ya ki ta dak ti jam snam ka jong me ba ban weng no try to khyan jipan ka met ka jong ki bakin yo no ka jing kwat ka jing kya kan ku try bakin yo li phai pa chingi sam ka jong ki ban aingu ya mi try be but by is na e i dwai ru hakni ka por ki frontliners hapo jong ka jala ka jong i nadu ki doctors ki nurses ki field health workers, ki police workforce, ki board district, bar kisnap trikam ki baper, ki badon, ki bantang, ki bakraw, nadu ka lockdown 1.0, ki bala ay, ki jing syakri, ki bakraw tam, nakapatapan ya da, nuk yang jingpang, bani kun, nuk yang jingpang, ban pelat yangi, ki basyang basa, hakan ka jala ko try, yaingo, ki tiblay, ki jami, ki bamilar kabat ki, wadah pering kita kejing ke dia kendo nrekila ai la kejong kejing kila ai kejing syakri ke bakordor bat ngilong kuni ke melong di kejing isne ke jami ai haki ku try ya ka mensim jong kejing bakan syakri ke kam ke bame la bensat haki baban ai ru try kejing koi kejing kya haki wadah pering kita kejing ke dia kendo nrek itu pendap iki de mensim ujong me idwai ru ka pors kentin ki parbangai ki badon hapreng ki jingpang jistom om nu kyang jingpang nrei na ki wei pat ki jingpang system ki ba kum ki breu ngi aban mad ka bangran ka sla jo ka khndo
Ngidwai keju kejing isnei kejing penkia ke bajanai berkap pura. Naka ket kejing isnei kejang me ko trai. Bahaka kerteng kejang me ko trai kenyo kejing kia ke por. Bad baki yo no ru trai. Begini aban lech ki kam ki jam ki jong ki. Bad ben aingo iki. Baki la ban kirus ke yeng ke bakentang kejang me. Trai be dal kap ni jing syakri jengi hakan ke por. Bad bu kejing syakri ka bang sayo haka por lai baji ko trai. Ngidwai ru ikwei pat ki real dekot jong ke jiseng ying jong kadang sharum. Ba pun kre ke dok not ke men sim ke jong ki ko trai. Ha ba ki mi ne ki ying ke sam ke jong ki. Ken mi lam bat ke jing kit ke jong ki. Baran bread ha ke ying ke bakentang ke jong mi. Ha kejat jo ke ding kena hulum kalbari. Ban yo bentah na kami ke jong mi. Try to kurkuru ingi wei kum ki real dekot ko try. Habang sayo ban simatan na kami na kupu na kuri. Baru na kajing slok na kaktian ke BM ko jang me. To pendap yang iwi dengan sim ko jang me. Ai bu mensim bang ku niat dai do kan kapor ko try. Maka mensim jungi kan dap na kajing kemen. Bangin syat kemen hami ko try. Isneru habang imi no na kayeng ka bakantang ko jang me ko try. Pelat ingi na kajing sniu na kajing wet kajing wal ki bangin laban tip ko try kum kan kapor. Nringit scam kum ki banget. Giyo ke jing kia nakakat blay ke jong me. Drive ing ai pi ke por ke bang sa jong ke jing syakri ke jong. Ai baka benta ke wei ke bak pendap ke por. Kan long de ke jing lamu mesim ku jong me. Bar ke jing bed, bar ke jing renti. Trying ai ngo imi ke por ke koridor ke pi ke por. Ni ai ngo ru ke por ke ba me pelapat ingi sisin pat. Kum ke barang. Bangin yo ban pendap ikni kiniam kirkom hakan kesengi ban ngi IT ru ikapo brang sa santi ble ke jami sngo atrai ikis ko kerpat yu nong pop bakrau tam jami de ma batlet ikis na ikis para ke jangi kiba me syam ikis jing shimat haka kerteng uji su ngadwai bar ngapan ikni baro amen. Ngi penpau ke jing songo ye temen besan jongi temen besan ewan swet ibalai lam ngi haga jing puli na ktien jong blai pat ke jing duai haga ni ke por ngin betengi ke jing syakri ke jing yo blai da ka bangi arwai lang ke jing ruai ka ars pa shipau bar hadin ke ning in sios noi ko khubor lingkot na ka ktien ke jong blai snam ke ding phna ka pan kentiu ki batlot ban long nong job snam ke ding phna ka pan demru ki ba sarong ban hap khop ke jing ruai ka ba ars pa shipau Slam ka ding nai ka pen kentil ibat lon ban long nong job Slam ka ding nap ka pen dem ro ibat sarong ban hap I bangan snow, I bangan snow, I bangan snow, there pengat na Calvary, there pengat na Calvary. I kabor jong ungan kershan or blood ray bom layatu shem ka jing yap shem ka dujon shem usaitan shem banyu Lom Calvary, Lom Calvary.
bari lanongan omplet yau lanongan omplet yau ki para rudukot baro ki badan akan ni benta ke basalo juga yemani ki badan ke benta ke basapo juga yemani bad ki bapet ki bakmi yangi lingba ki ni kor ki bor juga juk ke benta menne ka basdang jongka ji seng ke jongi ngala pediang daga jingkemen ye ki arngut ki temen basan ba ye ki jongi ki ba layo ban pengentang ha ka maulai presbytery ke balalong hau February arajar arpo Ndrei ke jaka ke teli ke suda hakaba ijudon iwei ni kita men basan ba e jongi itemen basan BDCR ibalaklat hau benai March baraka sngi ka bangila day banlong ya ka sakramen ke jingkwai utrai ka sngi utrai ka bakhaddo jong benai March hakatu ka sngi ngila panlong ya ka jinglit ontem ya itemen basan ba e jongi Namar ki jing perking jongka por bat ki kendon ki baka sarkar kalabo ngim shimi yo ladro banya let's ngolem bon pajba sagayeng ke jong e bat banya wanru sagayeng mane ban ai ka buram ka bakhat do ye e lat sa tangkap tokat ni bat ki don pedeng jong pi ki bam shimla ban wan shi mane ndrei pi yeng na surok ban ai ka buram ka bakhat do ye temen basani jongi Ngai ngo yu blay, bo blay, ula don rekat baka balang ke jangi, wara pereng kini ki jingken do jong ke balang, ula kersani ngi. Mapi ki para bangit be pila yaine, pila yaisha bat ngi kum ke balang, habangi persang bat penya jaka kam ke jong blay, ling ba kini ki sngi ke ba bat ke beshitom. Pila kersan de ki jing duai, pila kersan de ki jing trelang, pila kersan de ki jing ai ki jong ki. Bangila ban peniat ya ka kam ke jong blay kumne kum bakalong kini kilong ki sngi ki ba don shibun ki jingkala ban ngi habat ai ki jingpen bana kumto lingba ki jing seng ha ka YouTube channel jong ka balang lingba ki to ki jingpen bana ki bangi sam ki yeng ki sem ki jong phe bat ha ka ni ki jing seng ru ngin se sngi ki jingpen bana lingba itemen besan sketri jong ka balang ka jongi ngin ya trelang para bangit be bat ngin job igini gijing da ka bor ka baublay kon ayangi ka kubor hagani ka por ka long ka kamba jong ka wan ka bathmai haba ka wan ka barim kalalut ka kamba jong ka wan ka bathmai haba ka wan ka barim kalalut ka nongrim jong ni ka kubor ka long na ka gospel uyonis ka lenong ka baar ki dukhat iwe duk hatway nganung pule ya kani ka benta ndrengan sia tho ya kani ka jia tho khana ka ba paunam na ka gospel witness lenong ka ba ar ki de khot iwei haduk hatwei kadi ka jia tho khana sapang jisu bolale kamba ban penni ya ka wan ka bathmai haba ka wan ka bakilabu kerpang na ka benta ka jing hawai shangkurim kalalut no bat kani kala ja hakana ha galilaya Ngitip ya kani kum ka kamba ka banengkong ka jong Jisu ka badon hakarikot. Le si kiladon kiway pat ki kamba ki jong Jisu haki por menshwa henry kamdon haka record jong ka ktien ka jong blay. Mar hangni ngiyu i ya ka bor ka jong Jisu ban pen kala wan ya ka Henry nalor kata ngiyu iru ya ka jing sngaulem ka jong Jisu ya ka long yeng ka balangat ha ka jing le ran ka bakraw namar ka day ka rukom ka dustur ba ai ka wan kum ka jing di nagabenta ki bawan sya ka jing khawai shangkurim barhabaja ka jing lut jong ka wan lani ka jing bamru kalong ka jing le ran ya kata ka yeng bat ki breu ken ya khana bon snem bat kan long ka jing bananam ye ki kumju ru habadon kanu ka jing khawai
haki imlang sa lang jongi lada mla ban penbiang Eugene don kambaro kalong gejing le ran ya kata ka yeng ban ngia persang ban ya darab jat nakum kata ka jingja kajing im kalong besitam ki para ru dukhat bat ki para banget ki ba e ki ba yu kan ka khubor kan ka por kajing im kalong besitam bat ngia kendu jing e lah yeng lah ka jakatrai lah ka yo ka kot kham tam kan ka por ba ring hiran ka perthai ngia kendu jing e ha ka kot ka khia mangi ki kimi ki pa ngia kendu jing e bat ki khon ki ti kham tam kin dala kenjo Jakarta ke jinglong samla badon teng teng ki kimi ki pa ki ba sngosi ki ba pat do nut naga banta lagi jong ki khon hateng ateng ni sngo du bor ni sngo du mensim bangim la su banya chakmat ko ki para ru dukhat kalong shisha kumba kala lut no kata ka wan naga jing em ke jongi kalong shisha kumba kata ka bor bari ka bangi judan boros kata kala lut bat ngila telot ngila swai ngimla ban kerdasu kita ki arngut kinong etho sangkurim bat kata ka yeng ke jongkiru kimat ekani ka juk ke jing sosi habakawan kala lut ha kata ka khawai sangkurim kadeh ka por jong ka kutlat bat ka kim khat ke jongki bau jisu wan ban yarap eki ban pelat eki naga jingle ran ki para redukhat kami ke jong utrai kalong sapang kajing besaman CMP kalong sapang kajing IFP ya kajing di jong kajing M hamar haba pila sngo that pila sngo telot pila sngo swai pila sngo bangam don borsu naladi uji suwan banterwa ban ai ka met ke jong o bat ya ka snam ke jong o bagan long kajing bam bat kajing di syaka jing M bam jukut yangi bala dodon na pedeng jong pia kani ka por haga ni ka benta ka basalor choka yeng mani hang ni ha platform haga benta ka basapo choka yeng mani lani ki yeng ki sem ki jong pi la dodon na pedeng jong pi ki bala lut kawan haga jing em jong pi nga khot e pi ban wan shaka mi ke jong trai ban di ya ka wan ka bathmai ban bam yu ku bathmai ba pin yo bor haga jing em ke jong pi kandi kumbangala ong menne kadika kamba kabanengkong kabu jisu lale hakana galilaya hamar kabadang sedang jonga ministry ke jong jisu udang don tang sangut ke senran ke jong u Andrew u Petrus u Philip u Nathanael bat u Yohanes u balatho igini ki baro bat kamari ka kemi ke jong jisu yakaru la khotlang shakani ke jing khawai shongkurim ti kajing tho songkurim jongi jiu kane bun sngi bat kideban penbiang jing bam bat kideban penbiang jing di la kumno kalong kumba lai sngi bagi deban penbiang ya kabam kadi mangi menta ka haka perthai catering kashi long tang shi sngi henre ki por men shwa ngiken mau kadang ka sngi pen kre kadang ka sngi tho songkurim bat ka sngi pen khoi la kumno mangi ru lai sngi haki imlang sa lang jongi shua kata kum basitayo kila ewan ki bahayeng ki bahasem kumju ru ki jiu ki judan bun sngi jong jing khawai bar hapadeng kata jing khawai kalut kawan kandala tip ya kata ka mari kale chau jisu bania thu yo o ba umdan wan shu nagabenta ka jing khawai hakabas dang jisu kwa banle kamba kumni namar bau ong ba kapor nagabenta ka public ministry lani katigi jing sakripat ba ka jonga kampat poi andre haba kamari kala kren ni kani hu ujisu ong to watla kata kapor kaya bangan penpau pat ba ya ladi kumutau mesaya kampat poi to ai bangan yarap benta ya kani ka yeng hapadeng ka kim khat ka jongki kumno bau jisu lale egene ka kamba kidon riuteli ki kra ki balashna da umau hakaba ki bu baki jiu ken sakti batkin sat kejat ki jiu menshwa ki julong korukom ban thet kti ban sat ki kejat jongki bon sin shwa ban bam hadin ban da bam daki wan rung
nabar ban rung sayeng ru kam dei tang ka jing le khoi le suba ka dei kan nyam ka rukom ti mangiru menta namar kenika jing pang khlam khnang banyada ngihap banya tetkti ngihap banya pendon kam sanitizer shwa bangin rung syakadukan shwa bangin rung sayeng shwa bangin rung sayeng maniru kalaya srim bah ka jinglong jong kenika perthai ka jungi menta bat ka rukom jong ki jiu bagi dei banda satkti kidei banda sait kejat uwe khiu khra udon kumba prapo litar ka padu jisu ong ya kita ki syakri hakata ka yeng tu pendap ya kita ki hendreu teli ki khiu khra prapo litar ka hendreu teli ki khiu khra kami barok sauspa prapo litar ujisu penkala sauspa prapo litar ka syakawan baru lo ong to aiken bakin bam ngamud ban ong to aiken bakin di kumta kila ai ya kata kawan bakin di kita ki nongwan syakajing kawai bat kata ka yeng kalalat na kajing leran bat kalalat na ka banana basneo ndau tau nongkmi ya kata ka jing kawai utau bapet ya ka catering ha kata ka por ulama ya kata kawan uang ade kata kawan ke babang bah hadu kata-kata ula khot yu nong lek kurim uang balai ba me ai khaddu ya kene kawan ke babang tam kiwe ki brio kiwe ki nong etho ki ai ke babha tam neng kong bare ke basniu pat bat ya ke ba dunador pat ki ai hadien ndrei me ai ya ke babha tam ha ke ba khaddu ujisu u ai ke babha tam ha ke ba khaddu kumbaki ong ka ktien pareng saving the best for the last saving the best for the last ubu ikababhatam na kabenta kapor kabakhatdo ko ki pararu dukhat ko ki parabangit dait ublay ulabu tengkai ya kababhatam na kabenta jongi ya kabakhatdo mentangi mat ya kajing lut jongkawan haki jing ki jongi ni mat ya kajing lut jong kawan haki long yeng long sem ki jangiendre ngi duai bat nginget bau bleun ker khu yangi bangin yo ya ka jing dapura jong kawan bat kata kawan ke bakhaddu kan long ke babangtam bat ngin wan ha u da ka jinget ka kam ke bakhra ke bau jisu lale hang ni kalong ban pej isne ya kata ka yeng hapadeng ke jing kenduk ke jongki ban yarap iki hakakut lat ke jongki bala dodon na pading jongpi ki pararu khot ki bala poya ka kim khat ka kutlat ka kendu mau siang ujisu ukloi ban yarap ya phi bar haba phiwan syakani kami ke jong trai phiwan ban shim banta na ka wan ke bathmai kawan ke bakhaddu ka bangileyo ban shim banta kum ka balang presbyterian mauro kalong hau Desember arajat kat kendai ngilayat benta la shipau benai ngim shim yo benta nakawan ngim shim yo benta na ukpu hot kito ki belong delegate kilelet shiki jinseng district ki jinseng presbytery ki jinseng synod kilayo ki jing khawai nang to ndre kum ka balang hi ngim shim yo ka jing yo ka bakhaddu kalong nadu Desember arajat kat kendai mentangi terwai phi ya kini ka wan ka batmai ya kupu batmai uban long ka jing besaman sim na ka benta jong pi lar pidon kanu ka jing ka jing em lar pidon kanu ka jing khia lar pidon kanu ka jing kit ka bapimla dala dia ban kit wan shakamit ka jong utrai ai tilut ya kita ka jing kit ki bakhia un pendap ya ka dot not ka jong pi un pendap ya ka jing em ka jong pi to bleun kur khu yengi ling ba ka ni ka khubor naga ktien ke em ke jong o naga benta ke buram ke jong blai amen ngini betengi ke jing syakri ke jongi da ke bangi ruai lang ke jing ruai ke basispa kandai pusan hakapor bangi ruai ke ni ke jing ruai nga kerpat iki temen basan ke jongi ke ni arab ban ple ya ke ni ke met sakramen hadin bangila dep ban ruai gini gijing ruai nga kerpat ba nginum song rekat binginang yeng
ngini simbenta ha kabaya spellang ya ka jing pla ka jingit ki apostol ka bangila ban syempersa ka jing ruai ka benengkong hakikot jing ruai ka jangi hadin bangila de ban spell ya ka jing pla ka jingit ki apostol nginung pat song nrengit yo ban duai pengentang ya ukpu bari ka khuri ha ka ni ka miet ka jang utrai lakre ya ka jing khawai ya ki baduk desnam ka dap ta ki jing isnei batlot baswai kin bam ka jing ruai ka bashispa kin dai posan Akreya kawai yaki baduk dasnam adab daki isnei atlot baswai kinbam Tomat yaki jengkerko la creda jingstan oblay orkot pivaro anmentaban yoman Tungin Yesu mentalang ha ka jing pla ka jingit ki apostol. Nganget hau blay ukpa badon bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesu Christ ukon batang marwe jang utrai jangi ubala pun dau mensim bakhoj ubala khan ka mari thai sati ubala sha shitom hau Pontius Pilat la sa narphna ya ulayap bat latep ya ula hiar syakireu yap ula mi pat nakibayap hagasngi kabalai ula keu sabeneng bat ula syong hagakti kamon ublay ukpa badon bor baro nang ta onwan ban bishar yakibaim bat kibayap nganget hau mensim bakhoj kabalang bakhoj chitelup kaperthai ka jing selok kireu khoj ka jing map yakipop ka jing mi pat jongkamet bat ka jing im bam jukut tungin ye duai ngiyang hakani ka pora khamat kamit ka bakentang ka balong ukpu ubathamai jong ka jing im bam jukut bat ka khuri ka bathamai jong ka jing sat ye ki pop ki jongi ka balong ka dak jong ka met ka jong Jisu ka bala penluet na ka benta jongi halor ka ding na kalbari bat ka snam ka jong Jisu kabala penmi nakabenta kipop ki jangi ngi aingu emeko try kanrat bamela aingi kini gidak kishin bagin long ka sakhi hakmat jangi ya ka jingi ba ka jongme yangi ba u Jesu Kristus la yap yapli ngi duai ngi karpat bamen pengentang ki ko try bahabangi shimbenta na ukpu ba naga kuri kin long hangi ka met ka jong Jesu bat ka snam ka jong Jesu hakabau lakit ulama ekipop ki jangi badu sat parengi na jing bam khoj baro kerkhu yo pastor bade ban pendap ya kani kan yam kerukom ka bakhoj ka bakentang kerkhu ki temen besan ki bade ban sam na ka miet ka bakentang ka jangme ngilong tang ki breu nrei ka jing penjanai ka long na me ka jing pensle ka long na lor ngi aingo ba me sngo ki jing duai ki jangi yakini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ro haga kerteng ka jong utrai badu nong penem jungi Jesus Christ. Amen. Soba bansyong.
Kaktian ke jong blay ka ong kumne. Na bangala pediang na utray, ya ka bangala IT pateng ru api. Bau Jisu bau utray, hakata kamit, hakabaladino yu ula shim yu kupu. Bar habaw lala ngo ula kedia baru loong to shimpi to bam uni ulong kamet jonga ya kabala penken na kabenta jong pi to le ekani banken mau yanga barhagani kapor mangaru ku musyakri barit e jong blay nga shiminu kupu daga jing son thu bangalong unong pom bat ngadon kam ya ga jing map e ga jong blay hakabau Jisu lakit ulaba yaki pop ki jonga alor kadim na Kalbari tu blay unyarap yanga habanga pendep ya gani kabenta kabakentang Jisu ong kani kalong kamet ke jonga to le phi kani ban ken mau yanga Jisu ong kani kalong kamet ke jonga kabalapan ken na kabenta jong phi to le phi kani ban ken mau yanga kumju ru yakakuri hadin ke babam jamit udaong kani ka khuri kalong ka jutang ka batmai daga snam ka jonga ya kani to le phi katno sin ru ba phidi ya ka banken mau yanga barhagani ka por mangaru ku musyakri barit jong blay nga shimi kini ka khuri daga jing song thu bangalong unong pom ban ngadon kami ka jing sat ka badaga snam ka jong Jisu tu blay unyarap nga habanga pendep ya kini ka benta ka bakentang Jisu ong kani ka khuri kalong ka jutang bathamai ka badaga snam ka jonga tole Jisu ong kani ka khuri kalong ka jutang bathamai ka badaga snam ka jonga tole phi kani banken mau yanga Jisu ong kani ka khuri kalong ka jutang bathamai ka badaga snam ka jonga tole phi kani banken mau yanga ki para reudukot jong kabalang presbyterian mauro ki badon agani ka benta ba shalo jong ayo mani ki badon ka benta ka shapo ngi khot ye phi ban ye shim benta na kamit ke jong utrai kila bandon rengkat bat ngi ki para reudukot ki bani ki wei pat ki balang ngi khot sobhai phiru ba phini shim benta na kamit ke jong utrai sobha long la loit namar bakani kam dei kamit jong kabalang presbyterian mauro kadi kami ke jong utrai ni so thu akini ka por ba baro kire dukhat kilayo bentana kami ke jong utrai ni aingu yu blay bala besai ngi na kami ke beim ke jong u ti akini ka por nga kerpa dingi lang baro bangin soba banyeng menishim benta ke jing duai utrai beradin ka tanga kerpa di gitemen besan jongi
bagian tap noi ke mi ke jong trai tungin yang lang baro ko kpa jongi ba beneng to long ba khoi ke kerteng ke chong me to wan ke hima ke chong me to long kamon ke chong me ha ka khando kum ba beneng to ai ring iben tai ke chung bam ke jongi ke bala ke sngi to ma ringi ke reng kan ke jongi ko bangiri ma ke bale sngi to wade alam ngi che pen shoiru rismar ngi ne besni to chong me long ka hima bor ba kum buram ru la kerta amen Sobaban Shong. Ngi aingo yu blay nakabenta ki bangila pendap hakani kapor temen tapat ngi yo sngo no ke jingpen bana jongga balang na itemen sanskrit tri jongga balang ke jangi hadin kata ngakarpat igito kiba yeki ashes kiba pai kiba khmi ki jing aingo bakin nang pen kre ban ladep ke jingpen bana bakin sobha ban walam yeki jing aingo shakhmat bat ngakarpat kat kum ka program ka bangila penbet ye itemen besan jangi itemen besan es lingdo ba insapen gantangi ke jing aingo tikum ta ke jing pen bana berhadir kata ke jing pen gantangi ke jing aingo kini kironggi jing pen bana hagani ke singi baar arpun nyodrik mentau benai ka Bible Society of India Shillong Auxiliary kan wan ban penlong ya ke installation service hangni hiyeng mani jongi ha kapor khatwe biji kini ke jinge seng pen khamti kam ya ki nongkit kam jongka ki badai nagabanta ke snem 8000 arpo hado 8000 arpulai ti ngilapen be nadong sedong ki badai ban yadon hagani ka jingelang nagaliang jongka balang nagaliang ke jingi seng kenthe nagaliang ke jingi seng samla jongka balang ru ti kata kalong ba mangi ki bai ba ngintim haga mit balang arhu praterik ngin yo ye ke jingi seng mit balang iban yalam haga ba pulis sedang badwai indong Mrs. RL Pobri bad inong kren inlong itiman besan AS Lingdo hagamit sinsa jan life way terik mentau benai ngin yo ye ke jingi seng tuai iban yalam haga ba pulis sedang indong Mrs. P Karbuki bad iban yalam haga jing tuai lang Mr. WD Sangkli hagini ki jingi seng mit balang mit sinsa jan kajing penbait kalong nakabenta ka balang barokaway katu kabangila penbait kirpang ye kinongkit kam kajing seng kenthai jing seng samla jing seng khna kalong tang ha ka khat sau terik bat khat nyau terik mantau benai ten rei nang ni sakhmat baro ki seng miet jong ka balang ki bangi yo hayeng mani kamut yengi ki paj ba baro tingin ibu jengmut ye kata kat ki bala bangi ne poi segini ki jing seng miet jong ka balang haga singu try shiterik ubanai November ka bamut kani ki singu try ka banwan haga jing sisa ka de ka World Sunday School Day henry ngin om penlong ye ka World Sunday School Day na namar baki khana Sunday School kimpat yo banwan jing seng kumta ngin long bait de ka jing seng ithu khana haga por khatwei biji men step nagabanta ka jing seng yen haga dong ka basaning bar haga por ar biji men singi nagabanta ka jing seng yen haga dong ka basarum
ยินกันเมาอย่ากันนี้กันลงฮีกุมบกละลงมันขัดพระดริกมันเซมติโยกินองชิมันตาหากินกิจิงเซงบารออาร์ตลีกินลงคุมดีอีบันเนลัมกับพุลิสดังบาดไว้อินลงอีดรเอลกจีอินองเครนอินลงอีเวนิกิพาสตอร์จงคาสินอตอีบัดนักเชลาเพรสบิทรีอีเรเบรนอาร์อารับสังบัดอีบันไว้เป็นกันตังอีกิจิงไอโงอินลงitu man besan Dr. O. Lamari. Ya kijing eseng in yalam dari Vice Chairman Jongka Balang, itu man besan PS Karnior. Hagamit ngin kong arterik ngin penbenar sendon, ngin ken mau bagandon kijing eseng duai sedang benai, bat kijing eseng duai revival. Iban yalam kabapuli sedang bat duai in long imises arenga, iban yalam kijing duai lang in long imista is imli. Baru ki jing seng miet jongka balang ngin bu jing mut kesedang hagapon riu siting ngin ken mau ya kata tekat bala ngin wan suai kapor kenang bangi yo ban le ye ki badon kam hasua bangin song yang mani na ka benta ki jing seng ka KGP assembly ka pha ye gani ki jing pentip ba mangi ki pait ba baro ha ka balangkat ki bala ngine thiet ye ka kot jing wai sau sur ka bala penmi man ha gani ka snam ka bala dep ha ka don rius pa tingka ka wei kan long ka jing don kam na ka banta jongi hi halaki yeng ki sem lada mangi ki kimi ki pangim nang ban pe ye ka to ka kot ru le se ki khon ki ti ki jongi kin sanang bat pingin ikan salong ke kot ke badan kam kita kalong ke wei pada kalong bani rab ru ya ka KGP assembly kabala invest shibon ke pisa haga basion ya kini ke kot kenang bala ban penmi ya kata ka basion kabala la pendut ya kini ke kot jingruai la ban yo ang teina sinod book room lani na ka KGP assembly book room nang teina mot pran Kawai pada kejeng penmana kebadan kam kalong kani kejeng seng sakramen kabangila penbej menta kesingi kalong na kabanta jongi kiba henry pusan snem karta sepo henry ki kimi ki kpa jongi kiba henry pusan snem seneng kim don hang ni heyeng mani hakiyeng ki sem jongi la bandon kita kilong kmi kilong kpa ki palapalat henry pusan snem lada bhikwa banyo ya ke jing seng sakramen subha ban aiktien hakirang ba jong kabalang ki badon hakidong da ai tikna hagarukom ke badei da ka phone lani da ka ktien khnang ba kirang ba jong kabalang kin sim mi ki kirteng banda habala biang kapor kabalang kan sawan ban ai sakramen yepi hagiyeng kala ban long bangin lumlang na kabanta artli lightly ki long yeng hagjo gajaka kala ban long ro bakin don ki yeng ki ban yo tang si yeng hi lagajong ti kita bro ngin sanang penben kabaron kamenta kalong ladadon ki long yeng ki badon ki kme ki pa ni mano na ki bahayeng ki balapalan ribusan snem ki balong ki rikon pila ban pentip sekirang ba jongka balang nang bangila ban le ya ka badon kam kini kilong kijing penmana ku beli sibot imat la bandon ke jing stu bakala ha bayade bagar punyo tring khadwe biji kamde yengi ki pajba kalong tang bangin tip tikin don san phongut ki briu jong ka Bible Society khat san ngut na kaliang jong ka balang ki banya don ha kata ke jing seng te yegi tang ngila de ba di appointment begin puan te mangi ki pajba kalong tang bangin sutip bagadon kata ke jing seng la siba Dong min doi. Awle bokpa jingi bab neng. Komne tribe i ngiwan banai ngo yemi heni kapor ka bakodor ka bakentang.
yak bangilayo atrabi e benisimbenta nakamit kecome ngango atrabi e bamalong blay bomji no yaging em jongi paro wada pedeng kejing e kejing tan jong kanik percay yak bangim syo kala atrabi e yakini ki nyau teli ki benai lene lai teli ki kota manyayo benisimbenta nakamit kecome Hande atrabi e ne kapor da kejing nyai ke pastat kecome kum kiriut khot jong kabalang nilayo patabi e yakini kalat menyesim benta isnei tekendat kurku memi yangi we pi we baro sait da kesnam ke bakodor ke jome trabi kam tama trabi yak bangin lai na kene ke jimpang klam ke belajar ni kari ke jongi ke India bar perthei baro ke we trabi ya rab atrabi yiki long yeng ki long sem ke jongi baro bangin yo ma sisa ke jingkurku ke bamayan blai ke jome trabi Nyango atrabi ba menemustem. Nilayo atrabi ke sakramen ke jempen baptis. Nyango atrabi bagi kimi kikpa. Kilawen lam ya ki khonret. Khatwai ngut atrabi kilayo ban pengkentang memene. Lembai pastor bolong sakri jome. Kurku atrabi je benta baro ki bang lependap. Hani kapor. Ba kurku roh ke sengi ki por ke jing im ke jongi trai. Hani kapor trabi ngiwan ban ai yakni jing ai ibarat ki jongi ngi yo sngo trabi kum ki banget ngiyo ban ai kelu sakakam ka jome trai wala pedeng gani ki jing ro trabi hendai ngiwan lam yak jing ai ka ba memal kurku lembaga ki kamai ka ji ka jongi isnei ta kandat kurku yakni ki jing ai jongi makin long sisa ki babit nam man pentrai ka kam ka jome trabi kurku trabi ka por ka pasa ka jeng im ka jongi baro trai nabak teng disungi pan amen Ngi penpa ko jing songo naga benta ki ashes ki baladan benta ke jing lumi ke jing aingo pari temen besan es lingdo i balapan gentai ke jing aingo shau trai ublei to nang kerkhu ye phi pari ke jing shakri ke jing phi o ngi penpa ko jing songo ro ye ki khon samla joka balang ki baladan benta ha ke jing shim kerteng bar ha ke jing thau kat kum ki kendon joka sarkar ngi penpa ko jing songo ro iki parlok samla ki balaidon bentah ke jing ringdur bat ke jing penidur kenang ba kitu ki badon ke bentah ke basapo jong ke yemane bat ki bapet na ki yeng ki sem ki jong ki la bat yok bentah ya ke ni ke jing seng sakramen ke jing khwal trai uble unkur khu ye phi baro lembat ngi halagi jong ki bentah ke jing no sen yang ki jongi naga bentah ka kam ke jong uble to uble unkur khu ye ngi uble unkur khu ya ke jing seng sakramen ke bangin long sashi sen hakapor laibeje naga benta ki para banget na ki naga jinseng yeng ka dong ka basharum bari ki weipat ki balak bandon rengkat bat ki ha ka tukopor ngini pun wai no ke jinseng ke jongi daga jingruai ka bashispa prapupra barhadin ke ni ke jingruai nga kerpat ya itemen besan treasurer juga balang ke jongi temen besan Dr. Ola Mare ba in sngo bhabat saplat ingi daga jingker khu pun wai lami jingker khu bona kalbari namar ba yap unong ba khle ha u klem kut lakin show spa la jawru kindiat hangne toy te shen sapoi shaduriau ba ka jingrwa shispa prapupra Amin jingker kubun hai Kalvari amal bayar unong bakli uklam good like an spa la jauh roken diat hai
sapoy Nation sapoy Shadut Riauba Gerhai kajing imban Gasuk lemwai In your batu hari jinshai Iten not hair Opai oblay Pa inda jor gading kona Agli kama Maha berteh Dan Dry pelat ingin dah bekerku Ay kejing suk haporu Nakamana kami ke bekentang jomai ngaliok man mam Angin bam dah kebas ngongu Baris neru ko try ban kerku ban pensat boring Mengion mahat ko try no kepu bat kawan ke bathamai Ban penthamai bor ko try ke jing long jing em bekejaman sim ke jongi Minang lak ban yai peteng ko try jing yai lenti pilgrim Kristan jing has pedang ne ke perthai ke beken yang mutlak Isnei ko kenrat ban kerku ke barok bela pendak Nabe kena kipan mengidam kateng uji sunang penembe Batu da aru kejeng ayah ke badap yang dap kerhayu try nong penem Jesus Christ kejeng ba ke bamayan ke bapla ke jong blau kepa bana bom jukut lemrus lo betiang ke bencaj bor kejeng tau thamai ke badau mensim bakoj hoi kene kejeng ku lai away blay kin chong sa ban ngi kum ki khun ke bala su spa kejeng kin chong sa robat ki wai pat ki ba paramang kejeng ki badon haking ke sam jong ki bat ki bangai saudong ke perthai ke bedam baca kriyo blay Mantas atar bom jukut ru. Amen.